Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Malki ka la pynbeit ban don kane ka jingïajied ïa ki rangbah shnong ba thymmai jong ka shnong, ïa kaba ka dorbar ka la buh lyngba ka election committee ba pynbeit ïa kane ka kam. Kane ka jingjied ïa ki rangbah shnong arngut kan long ha kane ka 10 tarik jong mynta u bnai 2024 hangne hapoh madan Malki. Ka por ban jied ïa ki rangbah shnong kan long naduh ka por 8 baje mynstep haduh 2 baje mynsngi. Ym kumba la pynbna nyngkong 9 baje. Kata ka dei ka por ka jingpynkylla na ka liang ka dorbar. Bad ha kajuh ka sngi hi yn sa ñiew ïa ki votes jong kine ki rangbah shnong ba thymmai, kaban long ha ka por 3 baje mynsngi. Kata ka dei ka por ba ngin ñiew ïa ki votes. Bad na ka liang ka shnong ngi don lai ngut ki rangbah kiba la file nomination na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka kam rangbah shnong hapoh ka shnong Malki. Kita ki long i Bah Bandara Warjri, i Bah Tamduh Khongwir bad i Bah PK Sohtun. Kine ki lai ngut ki dei ki rangbah kiba la dep ban file ïa ka nomination bad ka election committee ka la pdiang ïa kane ka nomination jong ki ban ïakhun ïa kane ka kam rangbah shnong hapoh ka shnong Malki. Bad ha kajuh ka por ka dorbar ha ka jingïalang kaba dang shu dep long hynnin ka sngi ka la rai ba kan don ka jingkhang shnong hapoh ka shnong Malki ha kane ka 10 tarik kaba dei ka sngi jied rangbah shnong. Hynrei la pyllait noh ïa ki skul, ki college kiba don hapoh u pud u sam jong ka shnong Malki, kiba don hapdeng ki exam bad kumjuh ruh ki office treikam kiba don hapoh ka shnong Malki. Kan ym don kano kano ka jingkhang na ka bynta jong ki. Bad kane ka long ruh na ka bynta kito kiba donkam ïa ka kam kaba kyrkieh kum ki hospital bad kiwei kiwei. Bad na ka liang ka election committee hi ka ïawer ïa baroh ki nongshong shnong ba kin ïa mih paidbah ha kato ka sngi ban pyndep ïa la ka jong ka hok ha kaban jied ïa la u jong u rangbah shnong. Arngut ngin ïoh ki rangbah shnong ba kin jied ha kato ka sngi hapoh madan Malki, khnang ba ki kam jong ka shnong kin ïaid shakhmat. Bad mano ba lah ban jied, mano ba lah ban ïashim bynta ha kane ka kam jied rangbah shnong? Ka dorbar hi lyngba ka election committee ki la rai ba tang ki trai shnong kiba dei ki nongshong shnong jong ka shnong Malki, kiba dei ruh ki Khasi, ki lah ban shim bynta ha kaban jied ïa ki rangbah shnong. Kata ka long kiba la dap 18 snem shaneng, kynthup kynthei bad shynrang. Kata ka dei ka rai. Bad ha kajuh ka por kiwei pat kiba wan shong ha shnong Malki ym duna ïa ka 10 snem ne kiba ki la pynrung dkhot lane pynrung ïa lade hapoh ka shnong lyngba ki dorbar dong kiba don ha ki dong, ha ki kyntoit jong ka shnong. Katkum ka jingitip bad jingpynithuh jong ki rangbah dong kiba don ha kita ki jaka, ki la long kiba dei hok ban ïoh ban shim bynta ha kaban jied rangbah shnong. Te kane ka dei ka khubor na ka bynta baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Malki ba kin ïa mih paidbah ha kaban ïashim bynta ha kane ka jingjied ïa ki rangbah shnong. Ki Khasi, tang ki Khasi kiba lah ban ïashim bynta ha kaban jied rangbah shnong. Bad kum ka shnong ngi don ïa ka riti treikam ïa kaba la pdiang da ka dorbar ha ki por ba la leit, ha kaba la shah ïa baroh ban kynthei bad shynrang ban ïashim bynta ha kane ka jingjied ïa ki rangbah shnong. Bad ngin ïoh arngut ki rangbah shnong na lai ngut ki ban ïakhun ïa kane ka election mynta. Na ka liang ka dorbar shnong ngi la dep ban pyntip ïa u Syiem, la dep ban ïakynduh ïa u Syiem jong ka Hima Mylliem. Bad ngi la ïoh ruh ïa ka jubab na ka liang u Syiem namar ki jingdon ki kam kiba ym lah ban wan. Hynrei ngi la ïa pule ha ka dorbar ba ngi pdiang. Bad ynda ngi la dep jied ïa ki rangbah shnong, ka executive body ba thymmai jong ka dorbar shnong kan lyngba u secretary jong ka shnong kin sa pyntip sha ka Hima Mylliem, sha u Syiem ban ai sanad ïa ki rangbah shnong kiba ki paidbah ki la jied hapoh ka shnong Malki. Te ka jingjied ïa ki rangbah shnong hi kan long da ki ballot paper kiba ka election committee ka la dep ban pynkhreh. Ha kaba ha kane ka ballot paper yn sa don lai tylli ki kyrteng jong kine ki ban ïakhun ïa ka election, ryngkat ka dur jong ki kyrtong ki ban ïakhun ïa kane ka election. Ha kaba ki paidbah nongthep vote jong ka shnong ki ban jied ïa ki rangbah shnong ki lah ban tik ar tylli ki kyrteng na kine ki lai ngut ban long kum ki rangbah shnong jong ka shnong Malki. Kane ka long ka bynta kaba donkam bha. Bad na ka liang ka dorbar sa shisien ka kyntu ïa baroh ki nongshong shnong jong ka dong, bad ka da kyntu ruh ïa baroh ki nongpynïaid dong ha ki dong bapher bapher jong ka shnong Malki ban kyntu ïa baroh ki rympei ïing ban mih shakhmat ha kaban ïa mih shakhmat ban jied ïa u rangbah shnong la jong. Khublei shibun. Phi, ka dorbar ka la rai ba tang kito kiba shong ba sah hapoh ka shnong Malki ki ïoh ïa ka lad ban jied ïa ki rangbah shnong la jong hapoh ka shnong. Hynrei ki don ruh kiwei ki jaka ha kaba ngi ïeh ha ka jingstad jong ki rangbah dong ban certify lane ban pdiang ïano ba dei ban shah ban thep vote, ïano ban ym shah ban thep vote. Ngi la ïeh ha ki bad kaba khatduh hi la don kano kano ka dispute, ka mut ka election committee kan sa shim ïa ka rai kaba khatduh ha kato ka sngi.